Hato filio snyo dalaki jongki skor, but yo I dalaki jongki kmat. Ia kani khubor bagi polis ki ong wajut hit ia ki phone second hand nakibiru ki bangim itu. Hooj ngalayo I ia kata khubor hapo jong ke social media. Tamang I bagi biru jongi ki ben ki keno ia ki polis bagi tho ia kum kata khubor. Bon ki biru ki comments bon judge haga jingi de bat kata ka post ke bala post da ke police department. Pandagas ni nan pensyai pi ia kata bale kam jubit yengi bangin hit ia ki phone second hand kam tama nakibiru ki bangim itu. Bat kata kadai ka topik jong ke video jonga mendagas ni. Henry Hashwa jong kata bla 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 kini ki Henry wadam klik dan subscribe ia kani ka channel jongi. Kani ka case ru kastang ka story jong way uparlok jongi papli one shutdown nang manta ban sim dawai. Enta udah dep ban sim dawai na po hospital uap kali ban le shayo. Bat kansan hangta one way ubru uba itu bat ukuran yu da kasur singsen a. Ba subhase banirap inga nga wan hani rengkat pada kalok jonga ban pen kakon mentagasi gadegasngi bagian mi na po hospital mat ngam tipi bakar remdor kata ka bai hospital hadukat ni kani ngam don kasmatkat bat ngam tip bakar rem hadukat ni ka bai hospital bat ngam don pisah hiro ladang yetu hegi bahayi nga samjenga sipanggata ki iki baro kin om mirap pisah nga namar bakim hun ya kani jing chong khai jonga bat ini lok jonga kumjuro nag ying jong ini lok jonga ru kim hun yang nakata daw kim support yang subhase ira pisah lem yang bat uta uparlok jengi ruong ngarung amdan pisah bat hakum kata kapor kawan kata kajing perkat bat using sen ya uta ubru bat ukuli na uta ubru kan no ka bai hospital jong pi uta ubru pat uong kapoy hadu khat saw hajar pi bat ngamdan pisah khat saw hajar nganton tangkan ni nru hajar bat sapra hajar kam dak pisah jonga bat uta uparlok jengir ujubab ani na ekenan yo haduk kata-kata haduk prajar ngaruk ngade beri baduk kumapi te Henry uta beri unang kerpat susu bat uya marta ta por wong to seba sansun nga shim dengan ni phone jenga kabanga pendon kam hagaji im jenga margasngi laisngi mentah ngilat hia hon hospital banga I jinjar ete lok jenga bat ite khon jongi benang yo to seba sansun bahasan yangi shim ni phone kabanga pendon kam hagaji im jenga margasngi bat pai nga kata prisa prajar bleng kurku ye pi bat uta uparlok jengi hata por udap dah jengkul mar jemut kwa tinga kwa banirap yo ni bru tambah pisang amdan ngan lek nukain bat hakum kata kapor dap ki jemut jemperkhat ki ba bonjaj hagi jemut ki jemperkhat jongo bat khadu ularai ban sim ye kata ka phone na uta bru kum kadak banirap yo bat ong hau kat nu kador jongo to phone shim ba shim kane ka phone jonga ka shondor khat phra hajar tangka tangba nak banta ikhon jonga bat ka lok jonga ngakloi bandi ka hagador phra hajar tangka shim ba shim ubleun sakur khu yepi uta upara jongi pat ushim ya ka phone bat uchek ya ka are bale kam on ra ka phone jompi pi ba ngala pendon kam ya ka phone lalai skillen term ta klem charge bat nakata daw kam don battery show hakata ka por uta ubru ushim ya ka phone bat uone ka kamme tang hisakan hadingan ta ka lipya pio ba ka phone te kadang long hi tang ba kam don charge show na ka daw kamme ta shipang hadingan ta ka lip noi kumta uta uparojogi dagjing singopsen uyirap ya uta upriu uba umithu uahi upraja tangka ushim ya ka phone bar ulit no hadin jongoni uta uparojogi ulakar ke ba mandan kam ya ka phone ulit hakwe ke dukan ban pha charge ya ka phone hadin katukan ni por andak ka phone kala yo charge kan dia ula prasang man on ya ka phone Henry udalap ba ka phone kadon security lock bat upha ban pli ya ka phone ha utrai jong ka dukan bat uta utrai jong dukan nomor de perlo uhi ushim ya ka phone ule ya ka proses bat ula pli ya ka lock jong ka phone hadin jong ni uthep ya ka sim card ha ka phone bat udap ta ka jikmen bat ule no shelash nom na jong rangkat ba ka phone ba thamai ba uthit na uta ubriu Kadba udan don hasnong lajong udan letre shalangka kawan kawai ka phone call da kawai ka number ka ba umitho kubuchulongi receive ka phone hello manoita uong hello pa nga syuka ban ye thoi phi ba nga call na nia na po police station pat nga syuka ban kali phi na mo phi yo ya ka ni ka phone ka ba phi use manta are male mo phi kali kumta nga ka ni ka phone nga hit ni parlo chunga hi
Aba anga syukwa bani ithoi pi ba kani ka phone ka ba hi pendon ka manta kade ka phone ka ba la sha tu par utrai jong ko phone wan pan complain hang ni hapo police station kumta ngi kerpat pi la solong ko bala wan no hi menta sha po police station but la rafim la ban wan te nyimban sing ha ban le kom ki kandon jong ga but uta parlo jongi udap daga jingba be haga ta ka por uang balai kin ngathi ya kani ka phone na utu bru ubangam itho markum tahe wood ulai chapo police station andala poi ha police station ki police kli u na e yo ya gani ka phone u ye tho ha ki police ye baro ki e ki balaja but na e yo ya gani ka phone hato me itho ne mitho ya utu bru badi ya gani ka phone hame mp sar ngam itho ra ya utu bru badi ka phone kando yu sen kong but utarwa ya ka phone nga om tang ye kata ki police hadin jongane ki phai u ban khot ya uta plo ju ba pli ya ka lock jong ta ka phone la yo i hang ne bara angut kine ki ngat ha ka jinjar uta uperlok jongi ubat head ya ka phone bat uta uperlok jongu uba pli ya ka lock jonga ka phone hadin jongane ki police kila pendabut ya bar khoi ki formalities ki baki habam pendapat kum ki kandan ain hadin jonga ta kila khot ya utrai jonga ka phone bat utrai jonga ka phone uong ngam ko ban ai ka jingol jor persha ya kini ki bat head bat yo ni ubashna ya ka phone henringa ai ya ka jung ujor persha ya utu ubru ubat to ya ka phone jonga hadin jongane ki police kila plat no yakini ki angut tamba ka investigation jong ta case kampat kot ki police kila ban khot iki hagano gono por ba ka case kadon kamye ki hangne phila ban onge nga jing tho khana ayu kam gani vi tho ingi henre ngan onge phi yak jing tho khana bo aside pe yak jing sneng ka e ka ba phi yo nakani ki video jonga matasni ka jing sneng ka ban kong kalong ka jing jubab yak to ka jingli banga kali phi balai ki police yong waju thet yaki phone second hand khamtam na ki pru ki bangim itho kabaar lada phi thet yaki phone wat na ki palak jam phiro phi de ban wat yaki history jongo to phone omde ban thet kam to om tang yaki phone war kino ki tiar ki ba phi yo tador phi de ban wat bania bha yo ka to ka tiar ka de ka marto dipinsa jinjar hadin habut kinoto ki bon ba hakine kisngi kila bande na kanu ko background kila bande ki riu ba adik haga drugs ne ki ve husiar bha ya ki tiar ki tar japi khamtam e hag por ba fidan hagi jaka ba namar kinong to kila bandon hagano ko por pat hagano ko jaka ka ba henru bat ka ba kongsan na ra fidan kinu ki jingsnang ba phi ko ban ai shaki pat ba lang ba ka ne ki videos manta sing phila ban comment hapo jong ni comments nak manta ka jimpha jong ki imlang salang stay safe because your safety is in your hand Yus kando ipi hagwe par ki video singi. God bless you. Hashwa ba phin bishari kwe pet yakini video patan hajrong. The ne philaban pet yakinu video ko pau hani hapo.